Ah, Midu, mut deh hana? Nga mut deh dukan shipang. Ah, ta, Jobloi deh hana? Jobloi wan ha ïung u thiah. Kain mut deh ka shu phi shipang. Ah, ma ta Midu. He, ma ma to. Phe tong pelai me la kata dang pdem jai jai mo. Kena me ne. Che me ong pelai la kata dang thiah me. Eh, hong nga shu pelai ter kata shi kylla me ter nga ja pelai ri 5 baje nga la khei me man la sngi. Te me la i, lar la ne. Eh, me nga lar bon jaka la me. Te chong noh mong. Me pangat. Me, ari, me kum sari re se me thiah mo. Me da, me pyrjong re ang ma ta chong chipang a da, da la de. Che, mo sati de ong dai pyrjong. Da nga dang ai bam se dang ai bam khnang ma sa, nga ong wat kjut ine ine, wat kdang. Namar nga ïa ka snam ta shipela, shipela ar pela nga to met ore me. Bad da eng re nan nga man sebun wa ki pyrjong ki ïap thngan wa de me, kine ki men en hane jan jan chung. Chek, dang ade en snam charing ma bon ai khon pyrjong de. Wa de la jong nang duna snam. Hai na me, kena kre na. Hai di na sa lap deb rat dia. Hai. Oi. Te nga be jai kata si te wa. To, li re ngan e la e ngan nang ode trai. Di na la jong. Phi dang lei ïa? Oh, nga dang khlip jaiñ. Le, rung le. Ta, phi mut ei en kam ïa? Nga mut ei peit ïa u khon ong phi ne, namar ki en de ki mynïathuh ki ong ba u chitom. He ne u chitom. Le, de peit ïa tu ong thiah. Kong! O kong! Lei ïa? Ta, bulia de kong phi sa pyndap um lem ne, hane ki kchu ne ki top lem ne. Uhu kong, ïa kine ki um i buh tad ban pyndonkam ïong sait sa. Ew kong, ki da dei ba kna tad um sait wa phi dei rei ne bun ïa rang hang hang lem ne. Namar ki da dei ba kna tad ta ki um sait wa phi dei ban da tap ne haw. Da en rei da ki ong tap wa ma da tap da ki jaiñ ne ki ïaroh ne. Namar phi da ïeh lem ne ong, ka mut ki choh lad bha ne kine ki pyrjong bun ïa kha pylleng. Ka mut ka man rei ne phin leh lem ne phi sa choh ong pang. He to, ngan sa da tap noh. Ma sa da leh lem ta, ngan dih noh nga haw. Ni kong Asha, e pynwit. Nalor khon nga nang chitom ma, e pynkhoh roh. Yong ji wit. Ni nga sa bam jare. Sile sa bam jare. Sa bam no ne. Ni ka kthang sa ja sa bam jare no ne. Ni khon hai, khon hai dih thot noh ta dawai lam step sngi. Nan bu ong ka Asha lem tu. Hai dih thot noh lam step hai. Namar da chu thiah pynshrei lem ne de. Tena ka pynjynjar ïa step hadien habot de. Ïa, dih thot noh lam step mo. Hai. Shim doktor ne ka report. Shong, shong. Kong, ine i khun jong phi la ïoh naduh mynno ïa kane ka jingpang? La en trai lai sngi saw sngi kata ma joh ine u jai. Peit kong, katkum kane ka report te snam ba la paw hangne, ine i khun jong phi la ïoh ïa ka jingpang malaria. Ka jong jai malaria ïa doktor na ta. Kane ka jingpang malaria ka dei ka jingpang ba shah dait ha u kaiñ pyrjong. Bad ka dei ruh ka jingpang ba ïabit na uwei u briew sha uwei pat. Oh, te dei doktor la dei nangtu ba ong ka khun Asha shi kylla. Peit kong, khnang ban lait na kane ka jingpang malaria, pyndonkam da ka mosari ha ka por thiah, leh ruh ban phong da ki sopti kiba jrong kti, khnang ban lait na ka jingshah kynthah u pyrjong, bad sa kawei ruh leh khuid bha ïa ki compound ïing, wat nym ailad ba kin lang um ha ka por ba dep slap namar ba kine ki kaiñ pyrjong kin ïoh lad ban kha pylleng. To doktor. Te ngan ai kine ki dawai sa dih tista bha. Shim. Sa dih tista bha ki dawai ma. Dei shibun ha doktor. Hooid ta. Ta mynmiet phi ïa pynkup musari pynkup rei. Namar teng teng ong kong ki en sa kine ki bru kim ong ni ïa batai stad enan kitu mynla ei ai bai dawai ni. Long ngi dang hap shu ïa pynong mo namar ka dei man ka kamram. Kino kino ki briew kiba don ki dak ki shin kum ka shit met, suh khriat, ktha met ktha khlieh, ïuh ka met ka phad, kin sngewbha ban phah test snam ïa lade khlem da donkam jingsiew ei ei ruh em ha ki ASHA lane ha ki SC, PHC, CHC hospital, namar ba ka lah ban dei ka jingpang malaria. Bad lada ka dei ka jingpang malaria ruh ka sorkar kan ai ei ki dawai khlem da donkam siew ei ei ruh em.